Kebaisingan dia pipi try untuk pra. Kapag ngurang ba atanya iba apa jaka NPP uno praro mtate namaru dang Namarom day ba mangaro nga yasya ay tay MDC baladep manray nga ihi ya ka ay ka ba ile kalong ka ay ka ba ra ya ka ay Ho nó rồi họ cũng dạ liền no bangan ong biang kum no handai ka sulong pedeng bay kita họ phải kata hiki ka konkret paling kata Kaladay kapor ya kipat ba bakin pensyet yala kacong kamon bajuat kapakin sashim ya karai sa kumbashi banai AA hakabayade berkapang jong kacing yala election MDC kapan salong haka arpuai terik urempang arajar arpusan. Kumta shwakane nakaliang kajongi kiken hunlum kubor nilayo banlit tuat jingmut kumnu bakasur jong pait ba jong kanong sken constituency hakabayade berkaktem jong uba prestun tinsong. Kato kani kisnong ilayo banjat pat ngindang yai beteng ruban penmi ya kasur jong pat ba. Yung tu, irwai hau pra. Hopa. Teh nanta Teh yang mentah teh kajing pet jongi berok lem tharai. Kebaisingan dia pipi tharai untuk pra. teh Kajing pet jonga teh kajing terekam yang kini ke MDC beladep. Nda itu itau bahar ya, kalau terekam. Teh siang pada kita ke bajok kan, kumno bisngong. Ni nakaliang jongi kum diri pait ba teh bisngong ta. Kemen ta teh hau pra. Ho nó rồi họ cũng dạ liền hukan ja. kita họ phải kata hiki ka konkret paling kata Katawi tu. Long balak kesan chen hi tapi nang kapor hau madu pagi tayu hola tit kong kela hala jong hodei tapi Này. mà bị hala tit ko hala di hala deh tak hodei di jadi Đây MDC dia. ho hin nan hala ka lim wai dah ho hi không ông mà ho klan tamik la jong hi la ho dei mà đi klan man ko la nhang mưa hala musam la jong patalong ho klan bit kan pi la jong ho dei ho la ho dei la deh Kaparting no kaba huklan pi dia. Kaparti no kan jadi kaparti NPP NPP. kat kumba hakabayade ber ka kam sensyal kadar kalau ada ka we ka ba kapang juga imlang sawang te nakata ka bentang long ni kum ki pat ba jong ka constituency ki pat ba jong ka rikasi ber ka we ni haban sutu bat perkat ba ni haban simkia kam dere ka kam ka ba long bangin susim ba ka de kam kai de namar ka kam sensyal kadar ka de ka kam ka ba long kentang ba kam kat pang namar kata ngas ngomban ong ba karpari ka ba nadu ha constituency jong kanong sken bat bar away jong ka constituency hi ha pa rikasi jong ni kalong ba ngi haban perkat sani ngi haban pe ya ki brio kumno bakin lai mi kman apa district council lai kalau ada ka ba kam kat pang na para baro jong ka ying dor ba ngi ya keren ya kata nama ba la ada tahu ba sanjur da kita ki krau perkat juga ri jong i ba leng ba kasik sadur bakila ai long kade ba karpang adu kata-kata jengi haban yo ada ki beri ba bet ki ban penek om dei ba ki ban pendu na kata ngas ban ong hi na karpat ba ki pat ba ki de ban jet ban pet ba om ban pet song sit ai ka parti ngi de ban pet chua kumno ya ubrio ubala ban yak sai hang tei hapo ying dor bar jong ka district council kabumut ba un yang man penek pesa ya karti dustor kam tam ka jaberu kasi jongi ka de berin ban ngin sya tom kumangi pe na ka wei ka por ka wei par ka por ngila jan sya tom stakan no kumbang susu tam ngin salong tangki nok tho de ne tong jong no re kumba pe ki wei ki jela kum sya jela ki tripura ki ai pe kalaji aku kene te namar kata ngas ngomong kepada ngim dei ben song sit party ngim dei ben song sit ban long kum ki khna hadangin sim kum urang ba ubaki kali na tam dei bang ong hi ban ong ba long bang kentha dan penlong yanu akat kum ke jingpe ke jong ang yo iba ban ong bangan ong bakam biang ru
kumno bangan ong biang kumno handai ka sulong pedeng be namar ba balai bangan ong ba kam biang kumno halaki jong ki bor kadong mi keman kadon hi long la kabor ke julong beriuk bakal ale bat don bakam la ban le je namar kata nga ong hi ba bangan ong be kadek ba biang nganam la ban ong be ke biang lu ngam la dai kat kum ke jong abalong ba ka sulong pedeng hi namar ba ban ya pai kat kum balong ki wai constituency ngila deh hi konstitusi ke badan bok ki namar kata ngasong ban dapat hi ke ba long ba ngam ong de kum no ban ong kesan biang la ne bangan ong iba biang ibom biang reng susi me kapang pedeng la iba na bentar konstitusi nga iba kendiat ngikiu hi bat kadon hi kajing hiaru long de ngam dan ai lo bang kecan halo kata bentar Kesong hari jeng start. Kesong hari jeng start ini pai bapat bakin jet bakin rai kin. Ada laga jong ka hok ban but. Te kata ka hok jong kipat na liang jong ngim la ban interfere ya ka ai ka mon ka ba makikidon. Ka jing jet ka syong be hau kibriu simet hakitu simet ki ba cha ai bakin but. Bantang kaliang ka sinong ro ngim jupen bori kibriu ban but hakinu ki kandidat tiba mang kino kibriu ki ibit kamut ya utahi ken ya kita ken kinci Teh ni ihi ba kabyang ya ka roy kapar ya ka ayu hapo snow jong ite nga ihi kabyang namar day ba mangaro nga ya sya ay tai MDC bal adep manrei nga ihi ya ka ai ka ba ile kalong ka ai ka bara ya ka ai ka jing mentai haka sinong jongi để bách bạ bà rõ khơi cho cái quả hình ta cái chừng hà để rồi hà cái chừng yo y chừng ngay bắt cho ngao nằm mà ngang lại im đã cái rượu phèo tạm như phèo đồ na để ngay lại yo y hà mắn cái election thì lòng cùng dụi nằm mà bà rõ mà độ mình xóa cái dụi ông hi ba bagi ala ya kano ka kam election de na benta ka roy ka pan benta ka imlang ka salam yung pajba na benta ka baha ka med yung pajba baro hi ya long kum tahi de habagaya simnya kata ka sinjam bang long kinong job ro de habagaya trei ka jolong priu pun hi ka judana kimla hi ban penbiang kum bagi tmo kum bagi kular de haman la man hi kinong ya biết mà để cái lông hi cũng tay, để cái nhựa ibangan nama cái dương long beriu jongi, imat deh hi kumbala thau bela yangi kum gibriu ngi long hitam kum gibriu, nama habangi ngi thang ya kano ngimla ban le hadu bakut jong kata cái jeng thang, để kmat kiki ya kano uwe hadin uwe, re habaka phang da ka poi hakita ki basa kano ro kalong kum ju hi. Uwe hadin uwe usai sakan no hadin hawai uwe hadin uwe sakan no hadin te ngayo ina mar ka jolong breu hi ngim la kot hadu kata de ngi don hi ka jing sang te kum ti ka ban ya khon mun ta te ka jang yo ka jing yo jong ngate imat ka don ka pati tang atli ka bi khlain Entama kum kai pare ka parti ka bakham i khlain ka bakham i rangba te ngayo i ba haba kia keren kia khanat ka tien ka bakham ngorang ba tengah iba apa ka NPP uno pra ro mtat namaru dang sungsit imat to ro imat uba song gitu he angut ki bakham ya pasak mat ngata ka jing kento jonga ya ki pajba ya ki thai chendang tengah kento ba bagi deban peni abha bagi day ban perkhat bha ban pej hok ya ka ya ka no ka parti ka ba ki day ban sania ki day ban da usir bha ki day ban pej bha ki day ban da perkhat sani bha na ya ki pej ba ngas ong bakin da long ki brio ki ba start long ki brio ki ba simpang bha ban perkhat namar
pagi suban suya sengap jaga ketin yang ke election te menur babiang sudah ujuk sudah hiu betray dan dari song gajing start yang pi ki pajba ban perkhat ban pej benia ya ka ka ba pi song khun ka ba pi la perkhat benia te haba phela perkhat nia te kamda poi than ni sa kan do gajing ai la dangi ki pajba ni su ngim don gajing perkhat ni su ngop tang hakino kino ki ketin ki ba bang ki ba thiang ki ketin ki ba su long ketin ketin kum to ke ba su ketin sarong kum to tengi ke pajba ngin poi hi sa kejing a tenga barabor ya ke pajba nga su ong hab suwa ba phila ya ka ida perkhat ba ida pajba mal kane ka kam sebut le ngi pajba ka song halala ka jong hi ka mon